ngapde sobai pi ki parlo ki bestnar ban pe yak ne video ha kan ke chana Balei Diego Maradona u khamlah ban Lionel Messi tung ne pe yak ne ka daw u Ben Chostar u brei u former midfielder jong club Barcelona abai French pang Diego Maradona ban Lionel Messi ulo u Diego Maradona u khamlah ban Lionel Messi namar udon ka jing bat ka jing shane nakifan bat teammate jongu ki fan bat teammate ki bat kishane yo Diego Maradona namar bo Diego Maradona usaj ong yakni ki kentin ka boong I'm dying for my country, I'm dying for my people Henry Lionel Messi juong yakni ki kentin bat kamtam Diego Maradona u ba yak national team bat u ba yakari jongu bat akaju kapor ka jinglong jong Maradona u ba yakifan bat ki teammate jongu Henry ka jinglong Lionel Messi pemadan ka per na ka jinglong u Diego Maradona shishu Lionel Messi un saduno ka jing bat ka jing shane nakifan bat teammate jongu hadin bol paik mat shaka club nama Jos Kalik Inter Miami Henry ka artau Lionel Messi udang dai ban kai na club na Europe sakato kanesnem na kamentaban yora yaka UEFA Champions League Henry kumbalong menta Lionel Messi ulabe yaka jingsiu kabarem dor bat bromshu yaka sap kabudon aka jingela kai football bat kamtam Lionel Messi udai ban song thaj yaka career jongu naka national team kum taleng bakane lapen long Diego Maradona ba khamlah ban Lionel Messi ong ne former midfielder jong club Barcelona u Ben Chostar te parlok tangke ki kubor ngin secondu hakwi pat ka video kublai shibun